Hage ni ka janmit sa sisin ngai kublaya pi baro. Hage kerteng ka jong tra Jesus Christ. Hage ni ka janmit ublay upen sngeu yanga bangan kren ki kentin ka jong Jesus. Bau Jesus kren haki apostol hadin bolami na jingtep. Hadin bolami na jingtep. Bara shua bon selek no sebeneng. Ukren ye kini ki kentin ngan puli naka gospel ka jong Yohanes. Nagalanong ka ba arpo arga dekot. Jisu ang kumni ngan puli. Te habaw lal ong ye kane la persat halor jongki. Baru ong haki to pdiang ya MYNSIEM BAKHUID. Amen. Hallelujah. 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 Unang penim jonga bat jongpi. Haswa un kiu shabneng. Bani ino no ikisenran haka pertai mau let no ban syong haka kti ka mon ka jok pa hang te beneng henry wongan sa pa pi wei pa no pentingan balong MYNSIEM BAKHUID henry shwa ka tau da krene ka ni wong top diang ya MYNSIEM BAKHUID ong lamat ngai ni ki kentin ngan puli nang ni ula ong haki top diang ya MYNSIEM BAKHUID top diang ya MYNSIEM BAKHUID. Lalu Jesus Christ ulang ye gini ki kan angot ki apostol kibele buat yo Jesus laisnam siteng wong yo Petrus wong yo Andrew wong yo baro gitu ki kan angot wong to pediang yo MYNSIEM BAKHUID kadai yang bat ya piru bau kren kumju inaga benda joma jobi wong to pediang yo MYNSIEM BAKHUID kamut umdai setia tangan taka ajar senem taman shua Bukreni kan Henry hadu mentau Jesus Christ udang kren. Wong to pediang yau MYNSIEM BAKHUID. Haleluya. Minong nga kani kapor banya menjur baru Jesus Christ. Nga pediang yau MYNSIEM BAKHUID. Ang jam nga pediang yau MYNSIEM BAKHUID. Namar balai namar ba. Kalong ka sisya ni ke bengej haga testament ka batmai. Ni dai banyo pediang yau MYNSIEM BAKHUID. Ngim dai setia tang ba onga lalong Kristan labiang. Lalaje senga si blai labiang lani ngale ki kamjo balang labiang la bami ka jing khoi try lani ngala bami ka sacrament labiang henry ngene pi kandi kalong ka benta ka krau hadu kata namar blai namar klem MYNSIEM BAKHUID haga ni ka bertei ngilong tang kita ki Kristan tang ka kerteng batang ki Kristan ki ba syuyat haga do sudah haringim simala setia baniat haga bor ka MYNSIEM BAKHUID. Amen. Namar balai ujisu ong biang haga kam apostol kal nong kabas ningkong ga dekat bapra pinyo diang ya kabor endalawan MYNSIEM BAKHUID japi bat pinlong kinong playanga ha Jerusalem pada Judea baro pada Samaria pada hadu kabakut ka pertai ong bat ngai kan ikan tin saja sen bangin yopen penrung om de tang haga kli haka donut jungi ong lang Henry pinyo diang yakabor endalawan MYNSIEM BAKHUID happy bat pin long kinong playanga ha Jerusalem pada Judea baro pada Samaria bat hadu kabakut ka pertai Negapor Singapore balengi lejalap balengi kai tin ka jo balengi kwa ba baro ki breken pediangi kan ni nama ba kalong sisya ka jimen toy ka bakrau namangin yo ya ka bor endalawan MYNSIEM BAKHUID japi labun ki Kristan kiong atlot ngam so tu ka Bible ngam la bale komta balka tin jo kamrung setia ha ka dono jongki pite balai kadau kolong namar ba kim don MYNSIEM BAKHUID uba ai ka jikai haka donut ka jongki ngaya kendo ki brio ka bakrau ka jong balai ki ong ba ngim shula lej wat ka Bible school ngim shula lej wat ki Bible college ngim shula lej ki theology Henry ki ong ni shong haka school ka MYNSIEM BAKHUID ka school ka MYNSIEM BAKHUID kamot baki long ki brio ka bala pediang MYNSIEM BAKHUID baik la shong ka jing duai la shong ba pulai ka tin jublai haka jinglam MYNSIEM BAKHUID bat ki tip ha bat ki tip lot ki lawan yang ki wari ki bari ki jonga tin ga joblai ki snutu namar ba MYNSIEM BAKHUID joblai uhi ka yeki amen namar balai namar ba tin ga joblai ki thu kong ba ka ta jing pen sle ka badan po jongpi ka hikaya pi bat kam long ka babakla
kalong ke basisha ong tin do blai we yones lenong ke ba ar punyo ke khot ke kren kata hallelujah nama kata ni don't come yo men sema ko ga jem ga jungi ngadon come yo men sema ko ha ga jem ga jonga ni don't come baro yo men sema ko lalu jesu ye ge sinran kala ngot la kren ong to pdiang yo men sema ko ni lele khamtam ni den pdiang yo men sema ko ke sinran kala yo yang markmat baru jesu Christ lais nam siteng kamde setia ba kim don setia yo jesu henry kalong ba jesu ong khnang ye kane bakin pdiang yo men sema ko namar balai namar ba kinyo ye ka bor ka jong oblay bagila ban yalap ye ka gospel kila ban sakhi ye ka tin ka joblay kila ban duai ka pangwachitom kila ban be ka sud kila ban leshbon ki kamba haga kerteng ka tra jesu nama kila le kende ka bor ka jong men sema koy ka tin ka jolay ka om da ka buj om da ka bor henry do men sim jonga ong try amen om da ka buj om da ka bor henry do men sim jonga ong try kam dei setia ka buj ka jongi kam dei ka you start ka jungi bangila ban duai ba pang la ne ban begik suit henry ka bor ka men sema koy naman daladihi nimla ban le ARM ujisuang namar naladihi pimla ban le ARM gospel yo nes kalau nang wakat san dohor ka balai basau ter sa puli ngiron kam men sema koy ngiron kam yo jisu ka jem ka jungi ba kham tam yo men sema koy ngidon kam ban pediang ngan puli ya ko ke bentana ka tin ka joblay ban ya tu ya pi ba ki don ki brio ka joblay hoy kala piang yo jesu hoy kala sha pen baptist daga pen ngama ko henry men ba kem pa yo piang men sa ko ki apostol ki ong don ka man duai ba ki yo piang men sa ko to ne pe ka apostol nang ba pra khat sau tor ter ki de khot te haba ki apostol ki ba jerusalem ki osnyo baka samaria kala la piang yo tinu blai kila paki yo petros bayo anes kiba anda kila hiar kila duai na kabanta jongki bakin yo piang yo men sema khoi Allah mat ngani ki kentin ngapuli nang ni kadika nong rim ka kraw ba to yo onglang ti haba ki apostol kiba ha jerusalem kilios ngyo baka samaria kala la piang ye ka tinu blai kila pahaki yo petros ba yo yohanes kiba enda kila lek hiar kila duai naga banta jongki bakin yo pediang yo men simbakoi namar umpat simlahap hano naki henry tang bala penartiseki haga kertelu trajisu hangni yo snyo baka samaria kala pediang yo tino blai nang tan maka deka jingilap jo philip puli na do basau to ter kan puli ne por dai pin puli pieng ni puli ni kong ba o philip ola yala bo samaria bon ki brio ki klawa mot bon ki brio la pediang tra jesu nang ta yagi dai bala pediang ya daga tin jong ka jingilap jo philip o philip ola penap tese ki baram dai daga ta warto simon nong le ber tongro ula klaba mot la nget no jesu christ la penapte se o hare pe pediang yo men se bakhoi nada jesu lomba ya kane ka khubor la pen bana ha jerusalem baga samaria ka pediang yo tinu blai la penapte se ke breu namaga taka bail kong ba klia pha yo petros ba yo yohanes ki ba ana kila le hiar kila duai na ka banta jongki ba kin yo pediang yo men se bakhoi namar umpat simlahap hanuru neki hot kila nge yo jesu kanega por ka jong u philip ha ka bo yala po samaria kami per ARM bagi ni ka por jong aba jong pi amen kami per na balai nga patay ka taglong ba u jesu christ ulale lepas sebenarnya omen sema ko lawan ha ka si penegos henry habala yalap kila piang tin yo blai la penotese ki henry ka don kambiang ban le duai na ka banda jongki bagi ni pediang yo men sema ko kom taru ka jing shakri ka jongi ko kin men ke para but barok be osnyau ya kane ka tiena kane ka por to snotu kane ka por ba wala pi pila piang yo jesu wala pi pila wan jeseng lesi ya pila penap tes pengam hakom lane bat pila aitilut ila ka jinge menrei dang don kaman piang yo men sama coach lane ben don mano ban duai na ka benda jong pi ba pinyo piang yo men sama coach haleluya
nama long ka Bible nama empat simla hap hano naki handai tang bala penaptis seki haga kerja mutra Yesu la penaptis seki handai yo men sema khoi pada empat yo wala du ki por ba mentar don bon ki breu ki don hakane ke benta kilap la yang Yesu Kristus kila kla kamot oi la penaptis seki haga jing penaptis dago pengam haga ko malala yo Yesu wa Jordan Henry kim pediang men sema khoi la don kamban duai naga banta jongki la don kamban khot yano naga banta jongki ban duai namna jongki bakini priang yo men sema khoi haleluya bangala bananga nega janmit ngakwa bandala kot kenega jinge KREN ya nega tin joblai ni duai ka tukat ni bangini priang yo men sema khoi nama blai vi don kamban long ki brio ki bala dak do men sema khoi haleluya ublai ha ko igesnem ulahi kai nga ya kawai ke jikai habanga puli ka to ka gospel Matthias kalong ba arbosan shepangi sangur ki the soti babi ba sangur ki the soti basta u Yesu Kristus KREN ha por ka ba la don sisa ka kajing try ka ba kanja MYNSIEM wong kita ki the soti ki babi ki de ki breu ki bala long Kristen hari kim priang MYNSIEM ko ki sharap jong ki lip Kimdon yo mesema khoi kadin yo mesema khoi kamdon kompriang yo mesema khoi kamdon Henry sangur ki thai soti bastat bade kita ki breu ki Kristen hi Henry kim hun setia tang ha jong Kristen Henry ki da kwa ki da trang hir ban pendap yala di da kompriang ka jong mesema khoi kom ta kim shoma sange setia kim shoma hun setia klem long lani klem pendap lepai yala di da ka ta kompriang ka jong mesema khoi Kia em ka jing duai berbor ya wat berbor ya ta ka khmat ka joblai baki duai ki pentre kam ka jing a jume se khoi bat hadin ka ta hara por jo ka jing yothia baro maki pat namar ki dap pura da men se khoi kim don jing e haba u to knowledge kurim uwan hara por chiteng snia ni don men tangam ong setia chiteng snia hare ka jing ma klong haki sekhon bari ka sni ka khadu jo ka jing wan jo try Amen. Kila long kisi bekhadu menta bat ngan yo tu yapi klem ka jing dap to men sema khoj nginom la ban lek ha ka jing wan arsin ke yo tra Yesu balong no lek kurem jo ka balam amen ti namar ka tang tong ne perkhat bha ga ne ka por ya ka ne ka menta lada kisenran ki shamba ka samaria ka la priang tenu blai la penatese ki kira sngo don ka man pha biang haki yo Petros ber yo anis Baki dal enda kila hiar ke duai naga banta jongki baki ni PDIANG yo men sema khoi nama kata ke ni ka long ba don kam ya pi baro ya ki balang baro ya ki bengej baro iwei poi baro omdan mano bala ban light na ka ni ka doctrine lani na ka ni ka nongrem jo ka jingi kai wei poi de ben PDIANG yo men sema khoi wei poi de ben PDIANG ya ki jing ai ka jo men sema khoi amen Don ka banta ka men sema khoj uwan la ka wan ki breu ki yo men sema khoj klem da bukti mano kom ka ne ka jingja haki kam apostol na bashi pau saw hadu saw po pra ka de khot kini haka ying jong Cornelius tang ba KREN Petros ye ka tin ga jong blai kini ka la shio PDIANG direct men sema khoj la hap haki ta ki gentil long ba ki ta ki breu Kima wan lambar Petros kila kendit hak bayo ya kita ke gentil bagi PDIANG ya ke jing jo men sema khoj dekat basa pun riu kong nama kilio sngau bagi KREN hak THYLLIEJ bagi pen kraw yo blai ong lang bat ngai de ke kentin te kibana ka jing ot share kibala ngai kibala ya wan lambar Petros kila sngau kendit baki hak gentil ru Lateno ya ka jing ayo men sema khoj namar ke yo sngau baki KREN daki THYLLIEJ baki apen kraw yo blai pe hang ne kadai ka jing ja ha ying jong Cornelius ude bre blai bre duai bre shepting yo blai baki ka jaglong wala long kataru Henry PDIANG yo men sema khoj Ladon kami yo Petros ban runga ka ying jong Cornelius ya ka ban KREN ka tin ka joblai bat kat ba unang KREN long ba men sema khoj la hiar ha kita ki bri ko bios nyaw ka tin ka joblai haleluya
Badala kayo snyok tinoblay. Hoy mensema koy la habaki. Kawai ke bat pentikna. Baki leo pediang sisya mensema koy kadai ko ba sapun rio ko bang ba. Namar kilio snyo baki kren hagi thle. Ong labat nga namar kilio snyo baki kren daki thle. Baki pen kraw yu blay. Kane ka jing kren thle kam dei setia bakala duno haga po jing apostol. Nang leo pediang ye jing kren thle laslam. Baram datang mga andai bon kini ki parabengai kilio pediang ke jing kren thle laslam. Haga por ba pi pediang men sama khoj pi pediang lang ru ke jing ai. Namal men sama khoj wan lang rengkat ke jing ai. Amen. Haga singi Pentecost. Haba men sama khoj jong blai wan hier haga kamera bahaning. Amri sitia ba bukti manu-manu rei. Dei men sama khoj hi utre kam. Lawan haga dur jong kata kal erba ba beker tap. Oh la pendap ta ka ying bar ka wei ka bagila syong. Bala pau ki thlei ke ba pai penat kum gading. Barka syong halor wei poi naki. Bat kilas dang ban kren ki wei pat ki thlei. Kat ko mau MYNSIEM mulai bor ki ban kren. Pi namar kata. Habau MYNSIEM bakhu joblai uan. Dei se da usuan supen rehem kum to. Uan baru ai ringkat ke jing ai. Bat ningkong ngisyamu ai ke jing ai. Ya ka ban kren. Haki wei pat ke thlei. Ong amen la pi menjer. Amen. Uai ke jing ai ban kren ki wei pat ke thlei. Balai ba uai ke jing ai. Namar Jesus Christ yulah hikai dal de uang pin kren haki wei pat ke thlei. Amen. Tode puli Marcos kalau nong bakhan riu, kalau kau bakhan nyau kat pra. Kenapa pin yo tip baka jing kren thlei kadai ke bas dang nau Jesus. Kau Jesus hikai dal de ya ke sendran sekal puli. Marcos khan riu, kalau nong kat nyau kat pra ki khot. Ong ko ni. Kini kita ru kin but ya kita ke bengai. Haga kerteng jonga kini be no igik suit. Kin kren ki thlei ke batamai. Kin ra no ibeseng. Lari kin di ke penyap kan pen sniu ki ken. Kin bu igik ti haga pang bat kita kin kia. Ong lambat ngani ki kentin. Kini kita kin but ya kita ke bengai. Sajisin kin but ya kita ke bengai. Bat haka nega por nga kren naga banta jong pi ke bengai. Bakini kedak kiden but ya ki bengai. Mapi bat manga ngide ki bengai jong Jesus Christ. Amen. Ngilang nget yo Jesus balo yablo ding pna naga banta ki pop jungi. Latep ya u hajing tep. Badlo mi pada ka balai ke singi. Haga bor baga jingjok ka kraw. Hallelujah. Ngilang nget yo Jesus nama kata de manga mapi ki bengai. Bat ngilong sisha ki break ba bit. Ban yop diang ya kini kedak ko mau jisu la kren kini kedak kin bot ida ke bengai am simla ong tang hi pastor am simla ong setia tang hi evangelist am simla ong setia tang ha kino ki breo herel ong ya baro ki bengai kamper ki de kino long kedak kin bot ki kita wong ha ka kerteng jonga kini be ki sui ong lamat nga ha kerteng jonga kini be ki sui kamu de kerteng u jisu Christ ngine be ki sui kokin men ki para. Kaya ni kajing back suit kalong compulsory. Ngi benget, ngi ben back suit back. Hallelujah. Hallelujah. Ngadar kajing smooth scam number lay. Nga labanang ba, nga jan back suit man kasngi. Kajing back suit jonga kalong ba. Habang ya le ha ka thma ba kanya MYNSIEM. Nga le ka thma ka ba kanya MYNSIEM. Laga de ha ka jing post new. Laga de ha ka ni ka pretay. Laga de ka jing yede ba ki parabenget. Laga de saudong ki area. Nga le ka thma ba kanya MYNSIEM ka back suit ki kray. Nama kata don kaman be barabor hagar temu Jesus Christ gi ksui gi kray om dei kata ga baar hangi ong kin kren hagi thle ke batmai ong lambat ngasa sineta kin kren da ki thle batmai nga ainu yo blai bakini ki de ki benta jonga kini ki ben de ki benta jong pi nama pi de ki bengai jong Jesus Christ amen ki de ki benta jong pi wat ang saja o tang pastor ula belekum ta ngati ngam de ka de ki benta jong pi ka de ki benta jong baro amen ci sima pi de ki bengai jong Jesus Christ ki de ben kren thle hallelujah ong a kren ki thle ong jam ngan kren ha ki thle ki batmai ki thle jong ki angel ki thle jong ka beneng. Hallelujah. Kini kalau badan kambah.
ba pi ben kren thlei ka bible kong ha wei koren lanong khat sao ka barachil nong hang to ge tho kong ba ni ben kren ki thlei Paul wang ngalale nga kren kambu ni ki thlei bane pi baro banya nga banya pi banya baro Paul nga kren kambu ni ki thlei kamon upenut por ha ka jing kren ki thlei namar be ka jing kren ki thlei kalong nga jing kren ka jungi baru blai hallelujah ka jing kren baru blai Kibreo kim so tu ongo Paul Henry ublay tu sumutu namangi kren haida kitin bakin jabneng nanta ka balai ong kin ra no igi beseng kamu kini ki bor setan ki bor beseng lane wat ki beseng si sharu tamam dei setia ban shoot practice kai Henry kalong ba lada ka jia kumno u beseng la pu epi duai ha katemu Jesus Christ kren thule duai ha katemu Jesus Christ bagi ki beseng kin du no hallelujah nanta ong shishu Lada pinde ay ka peniap kan ben sniu ki kain. Orang lambat ngata ke kenten. Lada kinde ay ka peniap kan ben sniu ki kain. Kata kalau ka bor ka jong tra Jesu bo ay ki bengai. Haba kumnor la don ba ay BAP. Kumnor pilangat aga no ka jingdi lan ka jingbam ka sniu. Pisnyau ba pin sayap duai hakituli. Be ru kita haga kerteng ka jong tra Jesu. Hallelujah. Nando Jesu amde kata kin bukti hagi bapang bat kita kin kia orang lang banga kin bu ikti hagi bapang bat kita kin kia menta pe ikti ke jongpi omdan eru am ikti ke jongpi Henry kadang ke jimpen slek ke jong MYNSIEM BAKHUID kadang ke jimpen slek jong tra Jesu ikti ke jongpi haba pi bukti ikti jong tra Jesu ke trelang bat ikti ke jongpi Haba pi bukti ke pang basitom kadang ka ding ke MYNSIEM BAKHUID ka yat lang ba kikti ke jongpi bagi ta ke pang basitom kin khia nama belai ka jing pen slek ka jong belai hallelujah kam dei namar ba don dawai kam dei namar don jadu ha kikti ke jongpi hare ka don ke jing pen slek jo belai ka don ke jing pen slek jo MYNSIEM BAKHUID ha ki kikti ke jongpi la bi chendang la bi kin thairu haba pi don ke jing don kam duai bet bukti bet ke pang basitom amen Amen. Rakti ki basutu ila dewa pide ki bangai. Praise the Lord. Ki bangai ki badai ki bangai jong Jesus Christ. Rakti. Hoi ngilong. Hoi kuleshi bu ngilong ki bangai jong tra Jesus. Namar kata pilong ki ba bit yak ban bukti hag ba pang lengba ka kertenga jong Jesus. Bat ki ba pang ki nyok hiya. Lara pang ki khon ki tiru ngabang e pi ba pinam bukti namar pide ka kimi. Hare kam tam ka kimi ba pa kini duai ke kon daga babukti ha ka kete jong tra Jesu te namagata pi kilong kimi pilong ke babet yak ban duai pi ke samla pilong ke babet yak ban duai ban bukti ha ka kete jong tra Jesu yak ba pang masitom na ne ban be ke suit ban na sidang hallelujah pi don ka bor jong blai lara piak diang yaw MYNSIEM BAKHUID amen nala Jesu kama apostol na bakat kendai hang to upolu syame ke balong senran nang ta ulo keliaki pila pediang ni yo MYNSIEM BAKHUID ngen puli hang ni kau apostol na bakat kendai de khot ke ba arter te nadu de khot ben kongan puli kala jaman ba Apollos udah na KREN ba Paul ena lo leit lang ba kita gi pang ba sineng ulawan sya Efesus hang ta Efesus ke ja ba lo sya mi ke ba long senran ba la kliki pila pediang ni yo MYNSIEM BAKHUID men ba pila ngai bat clear tu hu ngim simla yo sngo wat la don MYNSIEM BAKHUID ene kom ta ula kli haki ete la penaptes ya pi kite clear tu haka jing baptis u Yohanes te Paul ula ong Yohanes penaptes daga jing baptis ka jing kelaba mot udah pat ba ki dei ban nge hauta uban sawan hadin jong o kata hau Jesu enda kilios nyau te yakane la penaptes ki haka kerte utra Jesu te enda Paul ulala bu ila kikti haki MYNSIEM BAKHUID ulawan haki bat kilia KREN daki thule bat kilia thulupa te la don baro kumba khat arngut kirangba hallelujah om jam saja sin hallelujah hikane kalong ka jingja ko phla hadu kata ngamtip namar belai mar utrai ulapen
ulah hikaya nga mensema khoi la hikaya nga ya kane ka jaka don ki bre ko bang so thu e kane hanrei naga jing hikaya jo mensema khoi nga so thu e kane upol ulah shem hapo eveso si ki bre ko balong senran ya ki bre ko balang nge hoi ki nge ya ka tin jo blai ki nge yo jisu hanrei ya ka jing ba penaptis pade kidang yo tang ya ka jing penaptis jong yo anis te upol uklieki wong pila pediang ni em yo mensema khoi nadu ba pila nge nama kila dai ki bangai tu klishu pila pediang ni em yo jisu klishu ya kata nama kila dai ki bangai la dai lepa ki bangai ukli tang ka benta ka ba kham kongsan komba kili ki apostol apo samaria te hang ni upol ukli pila pediang ni em yo mensema khoi men ba pila nge kia tu u kyong em kyong ngim sim la yo snyo wala la donne em sema khoi makila le ka jinge kidang tip tang ya ka jing penaptis ujong yu anes ba kidang tip tang yo jisu henry yo sema khoi le kempat bena la u donne em kumuta sema khoi kempat tip te nang ta daw upol uang haki uyonis le penaptis ya ka jing penaptis jong ka jing kala ka bemot da ka ba ong pat ba ki deben nget hoto ban sawan hadin jogo kata hau jisu barkat bible kang ni enda kile osnyo igane la penaptis ki haga kerteng utra jisu ong bat nga enda kile osnyo igane la penaptis ki haga kerteng utra jisu ka jing kli hang ni ngan pensai kendiat haga ne ka haga na ka jing bom so tho jing kibreu ki ong kumne ki ong ba tang chisin ka jing penaptis kalabian te kini kinong episodes kila yola pa ka jing penaptis uyu anis daga pa penyam te henry and one pol ukliki haka ela penaptis epi kiong ka jing baptis uyu anis upol ong em kampat biang bar hang ni ka tin blai ke tu ong ba enda kili osnyewe kani la penaptis ki haka kerteng utra jisu nama kata ka syai kedar hang ni bo pol o penaptis biang yakino kinong Efesos laki la yo chisin ya kajing penaptis da pengam dau yo anes nong penaptis henry upol utip tikna bakam pat biang setia namar belai namar ki pat yo ya kajing penaptis haka kerteng utra jisu te nama kata penaptis biang da ka bakum nong ngis kem upol ru penaptis pengam upol ru penaptis da ka juga jing baptis bau jisu ushim amen da ka juga jing penaptis bau Petros penaptis daga juga jeng penaptis ke baki senran baru ki penaptis puli hang tu haka gospel Yohanes lenong balai kita khot ki ba arpo ar seneng komta ter ngan to de pe khnet ka lenong ka ba lai sengam de setiang apn bor ke jeng penaptis senrai ya ka bangan to arpo ar ter sengak ongom ne te hadin kini ki ege jisu lo let bat ki senran jengu hari bri ke judia hang talo salam bat ki bat la penaptis hari bri moa kamur hat terjakarem jakariang bari Yohanes pade da penaptis hainon hajan ka slim naba hang tala don shibun ki tekle wan bat la penaptis ki kamut kajing penaptis jisu bat Yohanes kalong kumju hi kadai kinja pi kamde seti hayi nang da ba ar pade ka koban kren ka jing kren yo pol ba la penaptis ki ha ka kerte utra jisu kamut pol pat suhun setia ka jing penaptis Yohanes henry ha penaptis ki ha ka kerte utra jisu lendo kum ta na ekin yo ka jing penaptis ka kerte utra jisu amen lada pi ong ba ka jing penaptis Yohanes kalabiang pengam tang sisin labiang naga banta jongki dan kamsyu ban sim ka ne ka jing penaptis hadin bala kalaba mod hadin bala nget hadin bala IT show utra jisu bam dan kamsyu te nama kata kumno kin yo ye ka jing penaptis ha kerte utra jisu kini kinong Efesos henry ki daiban yo lala da penaptis do Yohanes ha penaptis biang sachisin ha keteng utra Yesu nama kata kadan arsin hangi penaptis do Yohanes chisin la penaptis do Paul biang sachisin naga shosho kad hadin kata pada ka jaga kamba bakan MYNSIEM ete do Paul ula bu ila kikti haki MYNSIEM khoj ula wan haki ong labat nga te do Paul ula bu ila kikti haki MYNSIEM khoj ulawan haki bat kila KREN da ki THYLLIEJ bat kila tulupa pi habau Paul balong briu joblay te ula bu ila kikti hagi ki briu
kinong Ephesus MYNSIEM BAKHUID ulawan haka jingem ka jongki bat ka dak ka baki kapau hang ni long kile KREN haki thule orang bat nga kile KREN haki thule bat omde kata kila ya tulu paro ayu ublay na ki jing aju MYNSIEM BAKHUID kiwan ja haka jingem ka jongki omde setia tang uwe hang ni ka dekhot babut kong ba tila dan barok kumba khat argut kirang ba haleluya layok biang sa sitim kat argut kirang ba da layok biang sa sitim har ka jaga kalau ba sultanat hadu kata ka jing tre ka jong oblay ka bakra bat halor kini ki ke bro ngaso ong phiru komju to de trang ter sliang hir ya kini ki jing ai ke jong MYNSIEM BAKHUID amen to da puli na ka tim joblay ka ong kumne ti banen kong sinong kore no khasau de khot banen kong kumne to ya be pi sya kane ka jing e lakom taru to da kwa hir pi ya kita ki jing ai ba ken MYNSIEM amen henry kam tam ba pinyo ya tulupa haleluya orang bat nga to ya be pi sya kane ka jing e lakom taru to da kwa hir ru ye ka jing ai ba ken MYNSIEM henry kam tam ba pin ya tulupa haleluya dai ban kwa hir nang takala nong ka ba lenong ka ba khat ar ka de khot ka ba life away ong henry to da kwa hir pi ya de ki bor ki ba khamba da kwa hir pi ya ki de ki bor ki ba khamba lara pi don ka jing trang ka jing sliang lara pi don ka jing kwa hir hang ta ken pin sayo ya ka jing ai ba kanya MYNSIEM amen henry la pi kwa malala ne pim kwa pinam yo setia ngong shay kata ubreu ubam kwa yo setia ubreu bakwa uyo yeki namar blay haba bitrang disliang ublay un ai ublay pe ka donut amen ublay pe ka donut pitrang hadukat no pisliang hadukat no ngani to pi kala longkum ni hago gesni haga bangat rang ke ka bakenya MYNSIEM ngaong ba lada kalut de kisni lada kalut de ki benai ka por yinga lada wada kalut ka pisa ka pilanro ngahaban le ka ta ka wei ka kam na ka bantaban yo pediang ye ka jing ai juga jing tulupa ye ka jing ai jong MYNSIEM ba kita ki jing ai MYNSIEM BAKHUID kin trai kam ka jing ka jonga ba kom tang la khindu si shay la ka jonga jing em namo Jesus Christ lo kular ong ya baru ki batrang on ai ya baru ba pitrang pisliang ublay ko ngan pendap ngan ai suk ki batrang ki basliang ka ho na pendap ki amen ti ki babun ki bre wedi kim trang setia haduk kata kini ki apostol mendai haga por hasi penegos ko banong kira sa singit hadu si posngi kamot ki klambam ki klembi posngi la balio priang ya ta ka jingkula ka joblay bau jisu on to shongpi nong ba Jerusalem tak andai pen kub e pida ka bor na jrong kom da kila lech ka kamera bahaneng kila shong hangta ba kila dwai sha jingit si posngi ban ha ka si penegos MYNSIEM BAKHUID ya ki haba pi trang pi siang wat ong bo blay ayanga henry pinyo pediang si shay MYNSIEM BAKHUID amen pinyo pediang ki jing aj MYNSIEM BAKHUID pin KREN ki thlik ki batmai pin sa yo ka bor ban beg ki suit pin sa yo ka bor ban bukti wa pang basitom bagi wa pang basitom kin yo khia si sha ba amde ka ta wat ban ni tulupa wat ban si bun ki ru pin yo ban le nama bi pitrang pisliang ba ublain ai ka ta pi ba pinyo pediang haka jim ka jong pi amen wat mentaru lar pitrang pisliang pinyo pediang kat kom ka jing so thu na ka tin ka joblay wali ka ni jing KREN thuli ka tin joblay kong kumni ton puli na ka kam apostol no ba ar de khot ben kong han ba saw ka bangala o mane tang ba nganda puli biang te andala poi ka sni pentecost ki baro kile don lang ha go ka jaka te kendit lawan ka jing sawana beneng kum kale erba ka ba be kertep badla pendap ya ka ying baro ka wei ka ba ha ka ba ki shong bala pau gi ki thuli ki ba pai penat kum ka ding tega shong halor wei poi naki bala pendap iki baro do MYNSIEM BAKHUID bat kiles dang ban KREN ha ki we pat ki thuli kat kum MYNSIEM BAKHUID ula ai bor yaki ban KREN haleluya pi haba kini ki senran ka don ka kamera bahaneng long kala sawa ka jing sawa ka bashir khai ka long kum kala erba ka ba be kertep nang tak lawan rung po ka kamera
Kalau pendap ya webe baro pleng jongki. Baiklah sedaman pau ki telik ki bapak penat kum keding. Kum ke telik ding. But kasyong halal webe naki. Bala pendap ki baro daw men simakoj. Allah mat ngai naki kenten. Bala pendap ki baro daw men simakoj. Baiklah sedang ban keren. Hak wepat ki telik. Kat kumba. Umen simakoj. Ulai bore ki ban keren. Umen simakoj upak keren. Omni setiap ki ba keren umen simakoj nei. Umen simakoj ulai bore ki ban keren untuk keren ki telik. Bagi kini ki selan ki keren ki telik. Haleluya. Ti kumju mangiru kumju. Omdei ba umen simakoj un keren ma un sio snyo hang ni ha sun ngane. Yo snyo hang ni ha jan ba keren umen simakoj nei. Umen simakoj ukuran lengba jonga ba jongpi. Nakasintur nagat na utlik jonga ba jongpi ukuran umen simakoj. Mar nagatang ngabat pi ngiya keren lang bat umen simakoj. Haleluya. Kadon ka jinge te song lang. Lani kata ka jinge day lang. Umen simakoj upendap e donut jongi bat ngingis dangon keren how utlik jongi. Haleluya. Haleluya. Katakan kalau ka bor ka jong men simakoj. Om da ka bor. Hari no men sim jong a utra. Kajing kren jong pi ka thulik. Kalau kajing kren bala pensle. Kajing kren jong pi how thulik. Kane ka ta ka ding ka ba mi na ka donut jong pi. Nama bale ma ka Bible na gospel jong yonis lanong ka ba henyau. Ba ka khot ka ba life hunyau terter. Ka bong ba ki o omba im ken tuit no na ka donut jong pi. Hallelujah. Ka gospel ka jong yones ka lanong ba nyau life hunyau ko ang ki o omba im ken tuit no na ka donut jong pi. Ngine duai ka cham. Ngine duai bom sim job le unwan. Haka donut ka jong pi. Donut le jong pi ki ba ni opdiang ni jing a jom simakoj. Donut le jong pi. Hin yo opdiang ken yo simakoj ka ding yo simakoj. Ba bin kren ki thuli ki ba thamai haka ni ka janmet. Hallelujah. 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 Selamat duai hallelujah. Hallelujah. Selamat duai hallelujah. Hallelujah. Traje subi ye jom aingo yeme kin traje suga ni ka janmet kin try. Oh hallelujah. Hallelujah. Try ba kodon. Aingo yeme kin Jesus ye jom try hallelujah. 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 Duai trang hirel. Trang men simakoj hallelujah. Oh khotker party play. Khotker part kenyo Jesus Christ. Bible slay piven penaltis piven men simakoj. Bible pediang men simakoj. Jesus om do pediang pio men simakoj. Hallelujah. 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 Aingo yeme Jesus hallelujah. Oh hallelujah. Rama mama sekera bayande. Hallelujah. Rama sekera sata.